Ba ka jingïalang jong ka NPP mynta ka sngi ka la pynlong ha Ïew Mawkyrwat, la jan baroh ki nongkren ki la thew bad kren kynnoh para seng saiñ hima bad khamtam ïa u Prah. Ha kaba ïadei bad kata ka comment kaba la saphriang bha, ha kaba ki nongcomment ki la kren ktien sniew pyrshah ïa u Phadar. Ka NPP ka la kynnoh ba kine kiei kiei baroh ki dei ki nongkyrshan Prah bad une u Prah u la ïalam bakla, ong ka NPP. Hynrei na ka liang ka VPP ruh ka la pynphai da kaba ong kiba timsih, kiba leh ki kam khlem akor ngim pdiang ïa ki. Lada phi kyrshan ïa ka party, kyrshan da ka burom ka akor. Bad ïa kata ngi ju hikai man ka por. Bad mano ban tip lehse kine kiei kiei baroh la leh da mano re tang ban pynbudnam ïa ka party, ong i Bah Ardent. Ong ka dur jong u ka long kum ka dur bula ruh biang hi. Hynrei kynmaw nga ong ïa phi. Phi kren beiñ kumba ong Bah Shangpliang mynne. Ïa ka longkmie. Kata ka dei kaba phi hap ai jingkheiñ. Kat shaba ngi leit meeting ngan ïa phi nga ïohi mynta ba ki longkmie ki ïa mih ryntih ban wan sha ka jingïalang. Nga imat dei kane ka daw. Khluit ka mynsiem. Namar ka jingkren pathar ha ki social media. Kito ki paralok kiba kren pathar ha ka social media. Ngam tip phi mih na ka lum ne na u maw ne na ka dieng, ngam tip shuh. Kumno phi nud ban kren ïa ki jait kyntien kiba ngi para briew ngim sngewtynnat shuh ban sngap. Ka jong ngi ngi la ong, ka party kan leh ei ei, ngin ym shah ïa kiba kum kito. Lada dei ki nongkyrshan jong ngi ruh ngim kwah ïa kiba kum kito ki nongkyrshan ban leit ban timsih timsang hapoh social media. Ngim kwah ïa kiba kum kito ki nongkyrshan ba kin leit beiñ leit khoh ïa u Phadar, ban leit pynrem ïa u Phadar lane u pastor. Ngim donkam ïa kiba kum kita ki nongkyrshan. Ngi kwah ïa ki nongkyrshan kiba don burom. Namar ngi la ong ngin ïaid da ka akor ka burom. Namar kata ka party kan shim khia. Ngi tip kato ta ka dei tang ka buit jong ki nongshun jong ngi ban pynlong ba u paidbah u ong kumno une u Prah u shu kren lem ne em, u Prah um ju leh shongshit. U Prah u shitrhem hynrei um leh shongshit. U Prah u kren da ka akor ka burom, um ju kren da ka khlem akor. U Prah um ju thok. Ka jingleh ka jong ngi ka pyrshah ïa ka hapdeng ka jingbha bad ka jingsniew. Ngi hap ïaleh pyrshah ïa ka jingsniew. Ngi hap ïaleh pyrshah ïa ki kam thok ki kam shukor. Kita kiwei tang da ka thok bad ka shukor kin ïalam ïa u paidbah. Katno sien ki la thok bad katno sien u paidbah un shah thok.